Kubor nakaslem jong unongsan hima. The 2A Section 7 Hangne ko ang shy ba movement ya kini kibriyo construction activities kalau don hang ni no construction activities is permitted, therefore kiba tre kinu persons engaged in construction activities kalau don te ngilayo bon ki request let's say kiba tre kam surok te ki PWD department lingba ki contractor ki ai ni keteng ki pan ki pas te kin don ru kiba shemjing ban yo ye ki pas ngi ong da pi shemjing ban apply ya ka pas na ka office ko jongi pentep yo BDO jong pi pentep SDO civil jong pi pin la ban yo ye ka pas nang ta let's say ID ino i proof iba pila ban pini ni suto ya kata namar kibun ki kam ki badon kam banyai shahmat ke ni sha ya kena 25% shipawa jong ki kali banyai shong ka to kali lada don bacek ki pentip apilet sa construction activity ngin ngai ya pi namar bangangai bagi brio kin shim khya ya kani pilet bela ban pendak pendiang hayim hasen lada pikwa ban thok la pikwa ban syukur kata kaya ta kumwe kani ka self declaration system ka bu ya ka responsibility ka jingkit khli hakipat ba bagi don kam ban sutu ban ngim kwa ban pen ya pi ngim kwa ban pen don nong ngim kwa ban ban pendo ya ka yo ka kot hinrai don kam hi ban shemi ki drastic measures tingi lam brief pai ki police ki officers jongi barok ngin long ki basutu ngin long ki bayaisha hinrai la don kinu ki ba pen ken la ni ki ba le bakla ya kini ngin ai ting da ka kam la hospital li ki don kam ban lek bela ya ki don kam ban transport ya essential items ki long ya kini ki kam ki brio ni ong ke mi saba pimla ban ong mangkwa le kendu perlok ngakwa le sangkai shani satai kitu ni ong those are non essential ti khnang ba ki pat ba kin yo lat la don kenu bekerja kin ong bagin yo kali nisha ya kini ni. Kisah mah